Hakaban kong nga aingu yo blaze sinpat ubalapun yo biang hangi ya kana kapor ban ngap bat skor ya kaktin kaba imbat kaba don bor ke jong ban ngap yang sngob ha yang i wei baro sya kana ka khubor lembah kana ka Good News TV jong ka KGPC not namar kata hakana ka por ngin apai sya kana rim nak tin jong ble ka bangala pensyong nong rim nak kitab nong bishar ka nong ka bakhat saw ka khot ka bakhat san kitin ki jong ble ki ba ong kum ne hakani banta to ya pa ya la utnga bo nya thu yangi ya kata ka jing kentip yo ngin thang ya pha ba ya ka ying ukpa jong pha da ka ding kine gide ki kentin berngam jong ki Philistia ya ka tanga jong Samson hakapor bo penlong ya ka wei ka jing khawai bat u Samson hakane ka por ula pen i haki ya ka wei ka jing kentip bat ula buru ya ka jing yakut balara kila ban ya thu hapring hos ngi jong ka jing khawai ya ka ne ka jing kentip unsa ai lai putli ki jan linen bat lai phokup bat lai phosem bat lara kimla pat ki ha ban ai ma ki ha u te kini ki Philistia tak por ki la ong yo Samson ban sai ya kata ka jing kentip bakin yo sngiau ya ka te hadin ka tau Samson uli ya thu ya ka ne ka jing kentip te ka e ka ban ja hadin lai sngi kini ki Philistia la ong ba kimla ban ya thu ya kata ka jing kentip ka por kal ajandai kat kum ka jing yakut ka jongki ha ka ban ho sngi kim patla ya kaban tip syapang ka jingmut jong kana ka jing kentip te kumta haba kimla ban yo thu kila bernyam ya katanga u Samson ban pa ya u Samson knang bo yo thu haki ya kata ka jing kentip yo bakin thang ya ka bar ya ka ying ukpa jong ka da ka ding namar kata ki parlok jo ba i jonga baro ke ai ka bangamut ban wan ra lengba ka ni ka khot lembah kan ke jingja ka bakaktin ku jong blai ka le athu ngi kalong baka jing syukor ka dei ka lenti bom hok ha kan ke jingja kini ki Philistia namar ba kimla ban yathu ya kan ke jing kentip hadu nyaus ngi kumba kili akut kila le da ka ba syukor no da ba bernyam ya ka tanga u Samson ban ya pa ya utanga jongka ban yathu ya ka jingmut jong kan ke jing kentip lara kam tre ban ya thu kin sa thang ya ka lembat ya ka ying ukpa jongka namar kata ka ai ga bangamot ban ong ka tin ka jong ublai ru ka penrem jur ha ka bede bar kan ka jing syukor namar baka dei ka kam ka basniu ka ba pendu bat pendiap no ya ka jinglong blai ka bapaka nila ban syam ya kan ka kitab Jeremiah kalong ka khandai khot panriu ka ba ongkum ne ka jaka song jong me kalong hapreng ka jing syukor namar ka jing syukor kimtre ban ithu yanga ka jing syukor kam don bunta hau blai kam yo jakaru ha ka ying jong ublai ka jing roi sam ka nambar ka ba chispa iwei ka da khot ka ban nyo uta ubal bale syukor yo song hapo ka ying jonga uba kran ya kalam ler pun scam ya uta hakmat jonga namar kata ka jing syukor kam dei ka kam ka pun sngo bha ya ublei jongi namar ka dei ka basniu bat ngitip ba ka no ka kam ka basniu kam dei ka jong ublei ka dei ka jong soitan kumta ka proverb ka ong ka proverb kalnong ka bakhat ar khot ka ba ar pho ka ong ka jing syukor ka don ha ka donu jong ki ba pun ya ka jing sniu ka jing syukor ka mi na ka donu jong ki briu dei na ka ta ka daw utrai jong ni Jesus Christ u hikai ka ai ka ba napo jong ubriu ka long ka batngit kum ka thok ka syukor namar bakil adon lupa ha ka donu jong ki briu namar kata ka khubor jongi ha ka step ka ba don ban pen ken mau yangi kalong ka jing syukor kam dei kalenti ka bahok kam dei ka mon ka bapun sngo bhayo ublei hoi ka pun urlong pun mentoi ya ka jing thrang ba ka jing sngo bha ba sipor ha ka jing im bakan jado ka jongi te henroi ka basir khai pat kalong ka pun jingai ya ka jing im ka jongi
ka penjengai no ya ka jing ya dei ka bajan ka jongi bat ublei jongi kumbalong ya Judas ha ka bo syukor no ya trai jongi u Jesus Christ ka jing babe hang ta kan wan lap ya ka jing im jongi bat ka jing du jing shanya aru ha ka jing im jongi na ki para briu namar kata ka jing syukor ka dei ka wei ka benta ha ka bo munsim jong ublei unum yo jaka ha ka do nut bat ha ka jing im jongi namar kata ka kubor ka khot bat ka weringi bangin im hok bangin yaj hok hakikam ki bangile kawaman la kasni ki kam ki bangi trei namar ba ka jinglong hok ka dei ka jinglong blei ka basisha u blein kur khu yingi lengba ka bangi pinsha skor ya le ban snap ka ka kubor u blei nam ta ka burom jong tong pendam jing duai kok pangi aingu ayame namar ba mela punyo hangi ka ka kubor ka ka step ngi aingu yame namar ba mela pun kan mau ngi Shapang ka jing im hok ka balong ka mon ka jong me trai bun sin ha ka jing im jungi ha pren ka jing tar ba jing swai ni im ya ka ban thok ban shikor ka ba along ka ek ka ba yele persha ka mon ka jong me namar ka ta ko pa isneilem da ka jing arab ka jong me ni la ban pun be ni la ya ka ban ya kat kum ka mon ka jong me ki por baro ban im ka jing im ka ba hok ka ba shisha kat bangi dang imasla chungune purthei banlong ke jingshai banlong sakhi lung ba ka jinglong hok ka jongi sakhi wei ru de kin ko trai kumba me mela hukum ban mela hikai ni namar kata ya rabengi ba kane ka khubor kan kata ya ka jing im jungi wei baro knang ba na ka por chi ka por ni im ha ka jing im ka ba dei kat kum ka mon ka jome por sha skor kin ko trai ya ka jing u jing duai shakri jome ha ka kerteng jome jisu ni duai amen.